ka Khasi Student Union North Khasil District Unit nariboy menta kasngi kala lap sundon peleng bagaladon ke jingle tu le re ha ka bashalan ye kitiar na ka bentaban pentrekam ye ke skim Jal Jeevan Mission hariboy bad ha ka jilahi baro kawe ha ka ba kawe ka company kalawan manshalan da kitiar ki bo om larkam ki bo om dei setia karkum ki jingbo jong ka sarkar bad ka shalan ka balai kot ban penpoi ye kitiar kini ke shisha ki la pau per thairu menta kasngi hadin ba kinong elam ke KSU North Khasil District Unit ke leyo ban bat ya ka we ka trop ka banang panhap ya ki GI pipe ha umsning PHE subdivision pada ka balayo ban bat ya ka te ka trop la lap shisha ba ka company kalwan panhap da ki pipe ki bo ombit ombyang bat ki baduna ka jingtho kani ka company ka balawan penhap tiar na ka benta ban pentrekam ya ka Jal Jeevan Mission kade ka Jindal India Limited na Kolkata bat kaseng KSU kala yo ru ban bat ya kani ka truck kadi hadin bakala yo jingtip laslem halo kini ki kambutu ka company banwan penhap da kitiar ki bo ombyang bat ki baduna ka jingtho kinongilam ka KSU North Khasil District balai lam da organizing secretary samla Lester Nongbet hadin balai yo bat ya kate ka truck ha kate ko office kilali dru bania kendu ya u ii katanat PHE umsning uba shibornaja bania kren halo gani ke benta henry namar bo umla ban shimye ke jingkit kle bad hab ban le ya kendu ya chief engineer ha shalong ka KSU kala pensange ban penha ya kitigi pipe bad ha ka jo kapor ka KSU kala thau ya kitigi pipe da ka jingthau bad lam badon shisha ka jingduna ha ka jingthau om kumbala pan da ka sarkar ha ka shalan kabala de bantho nakaliang usamla kharkamni uloong ba ka KSU kanam shongkelikti bat kin haban pha da ka jingtho sha ka deputy commissioner bat shaw SP ka ribhoi bekin shimkhia halo ka ne ka benta balada kim shimkhia ka seng kan ya da ka wei kalenti wala da dei banya khun pasha halo ka ne ka kambam sap jong ka company shosho uloong ru ba ka seng ka dawaru na ka board district bat na ka sarkar ba ka bantung da ka magisterial inquiry ban lap ye ka jing shisha bat la da ka ne kam udlong ka seng kala kloy ban ya da ka lenti ka ain namar ka ne ka kam ka de ka bakta ya baro ka shnong hapo ka jela Meghalaya ula ban rap haka jing jurup jongka kala lap tengkreng ya ka jing bamsap pek jong kawai na ki company ka ba yo ya ka work order ban supply ya ki pipe ban tray nak minta ka scheme JJM ka company ka bakar tank ka Jindal India Private Limited haba ka seng kawan ban jurep kala ara aru da ki jingkhau ba thau yo pipe kala lap ba upai ha jing sisa ka kum ka order ubadai ba ka jing khia ubadai bandon hadu 7.38 kamut nyo kilo siteng andre ha ka jing jurep nyong ka seng lalap ba upai ukhia tang kumba 2 kilo ye ka kamut ka jing yepher ka adi hadu kilo tam hadin ka jing ti nya jo ka seng hadin juga jing wat nya jo ka seng ngilap ba ka department ka kum ka work order ka kum ka jing patha kala patha ya ka kani ka company man penhap da upai kuba ki khot upai medium henry ka kum ka jirup jong ka seng lalap ba upai ka kani ka company ka penhap udai upai light uba sting uba stang te kapau shai ba kaladon kadon kajing bomsap ka bajur bat kumbang itep kini kani ka scheme JJM kani ka scheme ka ba penpoi syabaro kilong yeng jong ka bri nya utrep te lengba kajing le thok lengba kajing bomsap jong kani ka company ka long kajing tunong ka bakrau ya ki pat ba jong ka bri nya utrep namar ba kakum kajing tha jong ka department de upai medium te kamut ka jing ne jung ne upai ka di benne kumba nuksa min chuong chipos nam handrei lengba ka jing le thok jong ka di ka company uni upai uba ki penhap menta unne tam kumba sistem arsinam te sa sisir ngan ban biang ka jing tunong kalong ya ki pat ba mangsu snong jong ka bri nya utrep di te kumta nakaliang ka seng kala dawa na u executive engineer jong ka muslim subdivision ba de ban pensange no mardor ya kini ki pipe ban pentray but de ban penphairo ya kini ki pipe shaka jaka bakiwan poi but de hi ban penpoi da upai uba de hok kumbala patha te haka jingi kundu but executive engineer nakaliang jong i executive engineer ila kular ban pensange shwa henry kaba smukhya ban siempat kalong ba hadir ka jing toket i executive engineer iong ba
kini hi kidi kijuk ki pipe ba supply barok ko wei ka rikasi jongi te kamut ba ka jing le thok kamdei tang hapo area umsting kamdei tang hapo umsning and re ka jing le thok kadei barok ko wei ka rikasi jongi ka jing jonong kadei barok oi ka rikasi jongi te bat hakajing to ket ru ngilawat jing tep ba da kumno kumba life spa teli ki trok ladep ban penhap ladep ban supply sha ki jaka te kamut kapau syai ba kajing trai kelayak syai kajing pedat ini upai ubastang kelayak syai de kapau syai ba kajing tukok ha arkom trikam kalong ka ba isir khai te kumta nakliang kaseng kelabu kajing dawa ba de ban pensanya nomor do de kajing trai jong ne upai bat de ban pen pai bat de ban pen koi upai kumba labatha te nakliang kaseng kalarai ru ban kindu yaki bor bahalor ban dawa naki ban bu da kan hun toket namar ba kajing bomsap kamdei shu ka baret kajing bomsap lalong ka bakrau ka ba isir khai hadu kata kaladai ru kajing kata ka bakta ya borok ko wei ka jela te kumta nalia kaseng kan bu da kajing dawa ba hab ban toket halor kan ka benta Kopi lai yoi menem step kat ka jisaki lang ki jongpi nalian ki lambat thai kubor banalian kasen ko juga jilam ko resis ketri juga lo kasen disiplin mening la poi bandai inspect ya ki GI pipe ki bapoi menen angte po subdivision umsning PG bat mene layo ban sakhi ba katkum ka jiyo lum jitep ko jungi ba pipe GI pipe tu dum bayo papoi hang tai kidai ba long ki ba low quality ni ko e kadai halor ka jisim benta ka jungi bangin wat jitep nadu basdam jong ka jisdang jong ka scheme ke badai ka jal jiban mission ba dumba jong ne kadai ka jiyo long ya ka district ka jungi ba tunjuru ka jela ka jungi ba man la kisnong di long yin yo ban tan haman la ki ying ki jungki nrei ka jikli ka bubu hangi pat la kani ka scheme kolong ka ba trekam hok ne em lomba ka jingbe pisa jong ka central government but hangi yo I ba hadin wat jutep ni like ban inspect it di pipe but kum ka order ka ba ai lomba sarkar sya kani ka wei ka company ka bade ka Jindal India Limited kani company ka ba shnai kani GI pipe but hangte meneng rayo ban tho kat kum ka order ka ba ai lembaga sarkar ban demi lembaga jong purchase order bende ki GI pipe ki bende ki medium quality but nre mene kat kum ka jing tho ka jungi yo wei pipe kami ka jing jingkhia jong pipe ka long tang kum ba 1 kilo lane 1 kilo 0.188 nrai ka kum ka medium quality ka ba dei ka quality ka ba ki pipe kin poi te po division ki dei panlong om dunai ka 7.24 kilo 7.38 kilo te hamne ni pan pau ba ka jigduna lupa si kilo tamye hawei ma wei pipe kala pan pau lupa ka jigduna ya jongpa quality jong tu pipe Tagrau mau mene ba ni wat step la kisnong man la kisnong gidon ki jingyo ujor na kisnong ba kini ki pipe ba poi menta po jong kri poi lomba jong ne scheme di GM kilong ki balong low quality lomba jong ka jingstang than pipe ka jingstang jong pipe kolong ka pen poi ya ka jinglong ras la ne ka jing don jong kini ki khndo saw ban bi ki ban bam pat yu pipe kini ki kali ki bakit yu pipe la certified iki haka bersinaru ika billing ban mi no tin po Kolkata ban penap haka ka tarik ke bangam ladang bakla di sanan ru tarik ke mujio tip tungi hangne po nompo division PH ban tasni khasan tarik ka de hangne po subdivision muslim PH kini ki department department bang yo tip ke de ki pipe ki balong low quality ke de ki medium quality but ke jitho wa ki ke long tang ban 3 kilo ye Hadin kata lada yat ka kum ka jing ujor jong ka jong chief engineer jong ka PhD hapo shilong umasiat chalam
ka jingtho ajumu hapo hau hakatarik ka ba arkunai tarik u benai November aku arway kerkum ka jingtho aju syakne company bat lalik ru ya ka inspection seperti ko kata tentu lapan paul pa ka jingtho ki quality ju ki pipe ki balawan supply dengan company kini ki belum very low quality tega jikli menta kabu hangi bat sya ki pipe ba hi baro ya jingdu nong belum ba kani kadang shen ginang siwat jitip ndrai ngitip ba kani company layat labun bun benai te kalong ke igi ba dunong dada kani ka scheme ka jungi yo de quality jungi pipe kilong ki ba low haka quality ke juga but nakalian ka sengru lawat jitip halor kani company ka ba supply new pipe ayo jitip ba kidon ki wi jelaru ki bla syam ya kani ka ju ka apot ba ka sarkar jila ka persange le ka inquiry namar ba hosnem arja ka knai ko ek bajia po Manipur kadang ko division ko dan po Imphal ka division ka bade jong PhD department julumba jong scheme JJM la persange ba le inquiry namar jong ka jingle tu jong ka company but ngimla untep yo don ka tu ka nengut ki bodong bentalang man supply ini ki pipe ki bade kilo quality Tehlar yang kena kebenta kembang pi lalap nagal yang keseng kesu lalap kena kejilet tu leri jung company tekai pat ka rai lan kai pat ka senjam ko pinle na banta ban persya yang company kumening layat ban lek hangte po subdivision po PG Muslim lemba ki khot jong ka KSU po jong ka Riboy district